Kublai perlok sisian parang pedang subhai pi berok. Te ka pun pau jong ka jingkerman ta ka benikong. Hatu pila jupet binia ba ki ba pi kim long kum ba pi perkan. Nadu kapor ba menchua bagi scientist kinget ba ka perthai kalong pelun. Bat nak riang jong ka don kasngi ubna ki klur. Hoi kita kalong ka badai. Waras tutul wong ba ka thabawa ka don ndui teleki kejan. Henry Eugene Baptist Lamarck pulapan syai bha ba ka thabawa ka don prateli ki kejan. Henry Kibriyo ki shunget ya ka jingkren ki scientist. Ki klem dabu ya ka ka jingkeli Henry ki langet. Hatu ka ni ka jing itu khana perteng kum ka wei na kini la an em pandrung hapo ka yemani Kristan. La don tang kendiat ngut ki bakeli ya ka ni ka jingkeli. La jan barok ki Kristan ki nget ya ka jing itu khana perteng. Ki perkhat ba ki buat ya ka hukum ublai. Henry ki buat ya ka ba ki bri ki penmi. Na kata ka daw ngajit ya ka ni ka pedeng ha ka ni ka por. Da ki don ha ka Bible ngan nget balada kam don ha ka Bible ngan om nget. Ka ni ka long ka mat pedeng. Ka kitab jong ka jing pen pau ka yetu ba usaitan un yalam bakla ya ki Kristan. Ka jing pen pau nong ka khat art ka khat ba khandai. Te la shop no art sot ya uta uyak chakar bakrau. Uta up sentiment ya ubala khot uksuat bad usaitan ubala syukor ya ka perthai barok kawai la shop no arsut ya u sha ka khandau bad ya kita ki angel jong u la shop no arsut lambat u usaitan sha ulong unong penjot bad utmu ba unshim ya ka khet ka jong blai ti perlok ke ka nong rum jong sarkar ha ka an jong ka don bad ka bor jong ka ni kan thau ya ka an Kapwa jong sarkar kan thau ya ka an. Bat onda la thau ya ka an. Lada pi kentat ya ka an jong ka sarkar kan kentat la ne kan bishari pi. Nama kata ba usaitan ukyam ka hukum ka jong blai ka hukum ka ba don ha ka donut ka jong blai ka long ka sabatan ka sngi ba nyau. Usaitan ona punjat u ba kraw ula ujor. Ula ujor ya ki dak jong ka jing thau blai. Ka sabatan dan ki Kristan ki ba puli ya ki spo hukum. Kabala thoa ka Bible ki ya ka hukum ka pasal Exodus nong ka ba arpot ka ba pra hadu shpo ai ka sing sabatan ba rakhi khu ya ka ndus ni mentre bat men le ya ka kam jong me baro henry ka sngi ka ba nyo ka long ka sabatan ya utrai uplei jong me Kristan ki kulmar namar ba ki julet je se ka sngi sunday ka sngi badingkong jong tayo ma ka sngi ka ba nyo ka sabatan Pabet nga siya Lucas, undang kaba South, kot kaba Kanriyo. Ulawan ru Hanazaret, ha kaba lapensan penrang ba yu. Te ulalay rong kumba ujule, ha kasngi sabatan ha kasinagog, bat ula yeng jod ban puli. Matthias kunang kaba arpu South, kot kaba arpo, kikam ki apostol kunang bakhalay, kot kaba sopu ar, hadu sopu saw. Te katba ki yami no ki laya ketpat, ba on yo ya lap ha ki ya kini ki kitien ha ka sing sabatan ka babut te haba la penwai no ya kata ka jinga sing sinagog shibun ki jiu bat ki ba la kala niam ki ba ribulai ki la ya but ya upol bat ya ubarnabas ki ba haba ki ya kren haki ki la kuntu ya ki ban ye ne ha ka jing ia jong ublai ningi ba u apostol Paul ula hikai ya barok ki brio Hagani ka shnong ba kin sumar ya kasing sabatan. Pala ban nga siya jingpun Paul nong ka baningkong kat ka ba shipo. Alalong ha uminsim ha kasingi utray ba nga layos ngo nga siya din jonga ya kaktin bajam kum katuray. Lucas kal nong ka ba Rio kat ka ba Sandro kumjo. Bat Marcus kal nong ka ba Ar kat ka ba Apu nyo hadu Apu pararu kalong kumjo. Kasabatan kadai kasni utrai. Kibriyo kisung atutien bat kikili. Timano pat balapan kalay kasing sabatan. Ublay syam lapan kalay kasing sabatan. Ka Bible ru kalaong hamalakil nang balay kat kabahnriyo. Naba nga utrai ngam jukala. Timano pat balapan kalay ya kasing sabatan kasing bahnyo siya kasing kabaningkong kasande. Timano pat balapan kalay ka. Hebrew nang kaba katlay kat kaba pra. Uji sukres ulong ujo menhenen bat menta baca bam jukut. Ublay
klam lapan kelaya kasabatan isenran ujisu kimshim lapan kelaya kasabatan ti manopat lapan kelaya ka jagi kam apostol kenong kebasan tukhat kebar khanda te Petrus bat ki apostol kilaya thu bat kilaya ong ngide ban kongo ya ublei khamtam ban ya kibriu te kajing kli kalong lada ublei uklam pen kelaya kasabatan lada kisenran ujisu ki klam lapan kelaya kasabatan ti manu ban le yakane parlok nganai ke por phi ba pin perkan ba manu balapin kelaya kasabatan kasngi ka banyo sya kasngi baning kong kasande ti parlok ni sawan pha beng phi hakwe pat kabenta ka baar kble shibun to blender kan ba phi iwe pi we